kong ngi angu yu Blei lo ngi kan kapor lingba jong kene ka khilmat iyo ya ka ban simenta ya kene ka program ya ka ba Goodnews TV jong ka jingsang Samla K.J.P Synod Sepngi la ai ban tai ngi kum ka Jingiaseng Khynnah jong ka Balang Presbyterian Mawngap ngi ngi skam ublen kyrkhu menyarap ingi lingba kene ka program ka jing Khublei ka leit ru sikito iba page ya kene ka program jong ka Jingiaseng Samla K.J.P Synod Sepngi nimbakan ni ka YouTube channel bana page na kawai ka post kawai pat ni ka long ka jing kyrkhu ya piru limba jong kene ka program ka bangi kum ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawngap ni don ban pet i hapdeng jong pi ya ka cultural program padahal ni ka cultural program ka kantop ya ka shat laho ka shat be kaba bat ya ka group song na ka Jingiaseng Khynnah ingit skam Blei Un kyrkhu nyarap limbakan ni ka program bat kalong ka jing kyrkhu ya baro kitu ki bapej ta kalong ni gi gisem gi jongpi ini ginu gi jaka ke bapi pidon ta hakne ko por ini ino ya kane ka cultural program ya pelapan ya da ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawngap Giêsu mê lòng u khôn trong u lệ ki kamba bakra mila leha bertay mi ben em mi ben kya babu ben rio mi ma be mi kular kajing su yang iki kon most hem langian hapeng ki jing ya la jing haming in piskam sim jong Khublei yang iki bangen ben kendo bangin skam kajing ne wat apreng ki jing denjo dedang hamit ta Jesu ngidon kajing germen dedang hamit ta Jesu ngidon kajing most hem langian hapeng ki jing ya la jing haming in piskam ngin nhai ne how try ngin om shakti but jingduwai bari jong ni ngin nhai ne how try ngin om shakti patisai lei na khet neng huyoi ya jingduwai bari jong ni de dang hami Idan kajing kermen
Yan ka jings most cam Langian Hapleng pi jing Yala jing Haming in pinskam Kayong
tungnya duai. Barang bawai no jong kani kajing syakri ke jongi mau Blei. To ai bakajing ai ke jong turai mang imjing Jesus Christ. Kajing ba ke jong Blei pan ke babom cukut. Bagajing selok ke batiang apa pentingan pensat bor ke jong sim khu. Ai kini lai ke balong hui Blei. Kin syang dap kerhai bat nikum. Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawngap. Berkumjuk ru ya ke Goodnews TV. Jong Jingiaseng Samla K.J.P Synod Sepngi. Wo niuju Blei ru loringkat. Begitu ki riungat ki belah kaleng rasa telap jangan ki pertai. Nadu mentah bat syaduk ki atas ki babam cukut ru. Amen.